Kuplay pelok pejor kumnu pilong baro ngakamen bapinya koi baro kumta pelok pe ya kana video hadu ke bekut bat la delong ke bala share syaki bahaying hasem bat perlok jongpi ya kana video bat ngau bha like ya kana video ke way ke like jongpi ke ai mensim shibun yangi kumta pelok pejor menta ka sngi ha kana video ngin ya kerana spang katno ka jing mentoy bat katno ka jing dunong kan wan ra yangi ladawan kalentirel hapo kajilla jongi kumta sngau bhape ya kana video hadu ko bekut la de pimpe ya kana video hadu ko bekut ta phinam sngau tu kibangan ya tu ye pimenta ha kana video kumta pelok pejor tongin ya kren shwa shpang ka jingmentoy ka benengkong kalong ba phinam ya kendu jing ha ga lei ka wan la dawan ka lentirel hapo kajilla jongi la de philei jing lei da ka kali da ka dor ars pa tengka te phila ban lej da ka rel da ka dor ka ba san pheu tengka bat ka dor jong ki mar ki mata apo ka jela kan khamduna khandiat ban ya ka ba manshwa namar lada ki mar ki wan da ka rel te ka dor jong ki kan khamduna khandiat kan long ka ba manto ya baro ke jaka jong kai ha meghalia namar ki briu kin wan na ba pher ki jaka lang ba ka rel de ki wan lang ba ka rel te ka bai kaleru kan khamduna kumta ki nong chungo kairu kin wan khambun ban ka ba manshwa nagata ka daw baro ki jaka chungo kai hamaghalia kin yo jiman toy khindiat lada wan kalantirel bat lada ki briu ki kwa ban late na meghalia sha guwahati lane sha mumbai delhi lane shunu baki kwa ban late kila ban late da karel haga jinglut ka beduna bat phila ban bu yala ga jong ka dukan ha railway station Pindon ka jingdi man kasngi namar ki briu ki bawan na ba pher ki jaka kin sawan shudukan jong phi bat kin bam kin di ha ka dukan jong phi kumta pelok pajor ngilaya kren shphang ki jingmen toy tongin ya kren shphang ki jing dunong ladawan ka lentirel ha ka jella jongi kumta pelok pajor ka jing dunong ka beneng kong kan long ya ka jella jongi lada ka lentirel kan wan sa ka jella jongi te bun ki briu ki barjela kin sawan shaga jella jongi bat ngin mat shibun ka jingdu nong namar menta phila banyo I babun ki briu nambar ki wan shaga jella jongi bat ki le ya ka kam khayi hapo ka jella jongi bat ki paraja ban riu khasi jongi ki don ha ka jing menta suki ki barjela ki la sedang maniyo license ban shong ban sa ha ka jella jongi bat lada ka lentirel kawan hapo ka jella jongi ta arsha ki barjella kinwan ban le ya ki kam khayi ha ka jella jongi harangkat bat ka kam khayi unsa shnaru ya ka license ban sa namar hagini gisngi baro la le da ka pisa kumta hadin pinam la ban le ya lada ka lentirel kawan hapo ka jella jongi ki briu ki babharu kinwan kibriu ki basneuru kin wan na shabar phiniyo banyo I ya ki babun jai kibriu kinong jain tia kilale ya ka kam ka bakrau da ka baya lumpai ba persya ya ka lentirel kalong ka basngau tenat banyo I ya ki nebaro parlok pajor kalong ka badon kambha bandon ya ka jingya teli na ka banta ka baha ka miat jong ka jella ladphia teli te omdon bala ban le yepi sakwe ka jingdu nong ladawan ka lentirel ha ga jella jongi kan long ka jingdu nong ka bakrau ya ki nong ya trok ka jella jongi lada ka lentirel ka wan hapo ka jella jongi te bun ki mar ba mardi kin wan da karel pat khamduna kin wan da ki trok kumta ki nong ya trok kin shem jing shibun ha ka jella jongi kumta polok bajor wat ailat ya ki bru ki bana shabar ka jella bakin thau ya ka jongki hapo ka jella jongi namar sisen bakine ki bru ki la shong snong ha ka jella jongi kin sa thau ya la ka jong ka sorkar bat haden ngin sa sha penjot phide ban yo ngau shphang ka jella tripura kala jot lut ka sorkar jong keru ka de jong ka jai ban reu bengali palat ya ka 90% ki bengali hindu ki shong ha tripura lakala long ka jella tripura kum ka west bengal kolkata nga shifting baka jella jongi ru kala ban long kum ka tripura handre pelok pejor nginam ailat bakan jia kumta pelok pejor nga karpat ya phi baro sngam hawat ya mare nadin kapisa la de phi ya mare ya kapisa ha ka port election le se phila ban kutno
hakaba du yala ka jong ka ying bat ka khandeu ka siap hatu phikwa ba ki briu jong ki wepat ki jai penreu kin wan shin shar ya ka jella jong ni la de phim kwa ya ka ne te wor ya briu bala ban le bha ya ka jella jong phi bat ya ka jai penreu khasi jong ni kumta pelok bejor nga komen ba philai yo shibun ki jingtip na ka video jonga ingin sai kan du ha ka wepat ka video kat menta syuk ngan pengkut ka video tahung ne wat klet ban share ya ka video ka long ka ba kong san tam ya baro pelok bejor ban snap ya gine ki jing pen pau khobele shibun ni pi baro ban pe hadok ka pekut ka video